khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hynnin ka janmiet ha ka por kumba 6 baje eiei, kawei ka trok kaba don ïa u number AR 02 A 6142 ka la rat ïa ki kali kiba ïaid, ha kaba kawei ka kali auto truck kaba don ïa u number ML 05 AB 3716 ka la julor. Kawei pat ka Alto K10 kaba don ïa u number ML 05 AA 5519 ka la shah rat bad noh sha riat, hynrei da ka jingdon jong uwei u dieng kseh ka la sahkut noh. Haba ïakren bad uwei na kiba ha ïing jong uba ñiah ïa ka kali tourist ML 05 AA 5519, u la ïathuh ba u la poi sha kane ka jaka hadien ba u la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia. U la ïathuh ruh ba ïa kiba shong ha ka kali tourist kiba la mynsaw la pynkit noh sha hospital ban ai ka jingsumar. Na ka liang ki pulit ka Mawlai Police Station ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ban lap ïa ka daw jong kane ka jingjia. Shuwa ban mih na kali stand ka dei ka jingdonkam ruh ban leit ruh nga hai tang ba nga phone kyrkieh nga, nga ong lei donkam ruh nga, kane ka driver ruh na stand ong mih la mih noh. Te ong tang marwei te pan passenger lang ka. Te tang wei ong tang lait bai parking te. Te ïoh tang wei sa wan noh. Da wan te poi kham eng da nga phone biang ka, nga phone biang ïa u driver ong. Are da sngap kren ruh la kren jam ha tang sur. Te ong muduh nga la shah accident. Tang ta hi buh noh. Te accident ta tang school hano, nga han ka sing. Ka sing ta nga la wan mareh bit sini. Wan mareh sini ka la da bit sini, ka la ïa ni ka. Nga la sa jur na sini na sini. Ong nga ta ka khlieh ka sdem ka so ha. Dei te kong ba don tar iwei nga la sing jingklei nga ong. Ka la shitom jur na lem na kong ong tang ha ka so. Diat la shitom. Tang ta hai, mar nga nga lap tang ta hai mo. Don ra ki tin sitron ba da lap hira ta ba por ba biang. Por katno baje? 6 baje. Por da 6 baje. Kane ka rat na ka trok tadi tang kine ba biang kine ar kine yang trai. Di na hai tang ka trok tadi tang kine. Kawei ka don kawei kaba shu tang kuk lian. Kali tang ba ka la lai tang ka trok.